Yn ïaroh bad yn pyndonburom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndonburom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndonburom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingdon jong me hapdeng jong ngi. Ha kane ka sngi Thohdieng, ha kaba ngi kynmaw ïa ka jingshah shitom jong me kam kyrpang, ngi khot kyrpad ïa me ban pynkyntang ïa ngi da ka jingshah shitom jong me ha ka doh jong me. Me la pynkyntang ïa ka doh jong ngi. Me la pynkhuid ïa ka doh jong ngi. Ko Trai, dei namar kane bun ki khun jong me ki kyndiah na kaban bam doh, namar me la pynkyntang ïa ka doh. Ko Jisu, baroh shi sngi me la shah jingit, baroh shi sngi me la shah shitom, naduh mynstep haduh 3 baje, haduh ba men da ïap. Ko Trai Jisu, ngi aiti ha me ïa baroh kita ki jingshitom jong me ha ka kti jong me, khnang ba men dup pynkyntang ïa ka jingim jong ngi haba ngi ïakynduh jingshitom kaba ïadei bad ka jingpang, ka jingshitom, ne ka jingtyngan, ka jingsliang. Ko Trai, ïarap ïa ngi ban kynmaw ïa ka por ba me la sliang ïa ka um, me la tyngan bad me la shah na ka bynta kiba duk, na ka bynta kiba tyngan, na ka bynta kiba sliang, na ka bynta kiba shah mong, na ka bynta kiba ïap khlem daw, na ka bynta kiba shah leh beiñ, na ka bynta ki jingsarong jong kiwei, jingawria jong kiwei. Ko Jisu ba ïeit, ha kane ka khyllipmat men nang pynkhuid ïa ngi katba ngi duwai ïa ka jingduwai jingisynei jingblei kumba me la bta. Ïarap ïa ngi ruh ban sngewlem ïa ki khun jong me kiba don hapdeng ki jingjynjar, ki jingshitom. Ai baroh ki jingshitom jong ngi, ka jingshah jingit jong ngi, jingduwai jong ngi, ka long kaba seisoh na ka bynta kiba duk ba toi, na ka bynta kiba don ha ka bynti, na ka bynta kiba don ha ki hospital, na ka bynta ki lum khynnah, na ka bynta ki khun swet, na ka bynta ki khun samla shynrang bad kynthei, kiba duh kam duh jam, kiba sngewlyngngoh mynsiem. Ko hynmen ko para, ngin duwai na ka bynta baroh kine ki jingthmu. Ngi duwai na ka bynta ki khun lum khynnah kiba la shah leh beiñ da bun ki briew, ba kin nang ïoh ïa ka jingshai, ka jingkhuid ka jong U Blei ha ka jingim jong ki. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u U la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem ba jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Pa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jong U Blei ka jubab ka long, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kursoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kursoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lyngnga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um batuid ïa ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um batuid ïa ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um batuid ïa ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingkyrkhu kaba me la tei sha halor jong ngi katba ngi dang duwai kane ka jingduwai, me don ryngkat bad ngi. Mem shym la ïehnoh ïa ngi marwei. Me la hikai ïa ngi ban duwai. Me la pyrsad mynsiem ïa ngi. Me la pynkyndang ïa ka sur jong ngi. Me la pynkyndang ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Me la pynkyndang ïa ka dohnud jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi. Me la pynkyndang ïa ka met ka phad jong ngi. Lyngba kane ka jingduwai, lyngba ka jingisynei jong me, ngi don ka jingjop. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Pyllait lut ïa ngi, pynkhoit pynkhiah ïa ngi. Ai bor ïa ngi ko Jisu, ai sor ïa ngi ko Jisu. Ha ka jingtlot ka jong ngi, wan ban pynkhlaiñ, wan ban kyrsiew ïa ngi, wan ban kyntiew burom ïa ngi. Ko Jisu ba ïeit, ha kaba mane ïa me ha kane ka sakramen bakhuid tang ha ka duwai, ngi wan sha me ba men nang pasiaw ha ngi ïa ka sur bathiang jong ka jingïeit jong me mynta. Ai ba ka dohnud jong ngi kan nang dap da ka jingïeit, da ka jingkyrkhu ka jong me. Ko Jisu ba ïeit, shim dih pura ïa ngi, shim dih pura ïa iwei pa iwei kiba duwai ha khmat jong me. Ki don kiba pang, ki don kiba shitom, ki don kiba lyngnga mynsiem, ki la buh ïa ka jingthmu ha khmat jong me. Men nang kner la ka kti jong me, ktah ïa ki iwei pa iwei ha kaba ki shong duwai ha khmat jong me. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa kiba la heh la saiñ, kyrkhu kyrdoh ïa ki mei ïeit pa ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ki longkmie longkpa, kyrkhu kyrdoh ïa ki khun samla, kyrkhu kyrdoh ïa ki khyllung khynnah, kyrkhu kyrdoh ïa ki riewniam, ïa ki lyngdoh, ïa ki bishop jong ngi, ïa ka balang baroh kawei. Ha kane ka khyllipmat ko Trai, ngi aiti ha me ïa baroh ka jingangnud ka jong ngi. Men nang kyrkhu kyrdoh ruh ïa ki khyllung khynnah baroh kiba donkam shisha ïa ka jingïarap, ka jingkyrkhu jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun swet baroh ba kim don jingïeit ïa me, kim don jingïeit ïa u kpa, ba ki sngew lyngnga mynsiem. Kdup ïa ki baroh da ka jingisynei jong me. Ko Jisu, da ka bor jong ka Salm 45 ngi puson, katba ka dohnud jong nga ka shlei da ki ktien kiba sngewtynnat, ngan duwai, ko Syiem, ïa ka jingrwai ba nga la thaw. U tylli jong nga u pdiah kum u kulom jong u nongthoh bastet. Phi long uba briew tam na pdeng ki khun bynriew. La shu phylliew ïa ka jingiphuh ha ki rmiang shyntur jong phi, naba U Blei u la kyrkhu ïa phi na bymjukut. Kaba khlaiñ bor, ko to king ïa ka waitlam ha la ka syngkai, da ka burom bad ka mait im. To shong ha u kulai kum u nongjop. Ki khnam jong phi ki long kiba nep, ki sam lyngba ïa ka dohnud ki nongshun. Ki jaitbynriew kin kyllon ha sla ki jat jong phi. Ka katba U Blei u la ai ïa phi kane junom la junom. Phi synshar ïa ka hima da ka jingleh hok, phi ïeit ïa ka hok bad phi isih ïa ka jingbymmet. Na kane ka daw U Blei, U Blei jong phi, u la pynshlei ïa phi da ka umpynïaid ka jingkmen palat ban ïa ki para syiem. Ko Jisu, ha kane ka khyllipmat men nang pynshlei ïa ngi, men nang kyntiew burom ïa ngi, men nang pynkyntang ïa ngi, men nang synshar hok ïa ngi, men nang ïalam ïa ngi sha ka hima jong me. Ko Trai, ngi kwah ban long ki khun kiba kmen kiba laitluid. Kner la ka kti jong me halor ki nongpop, halor kiba jynjar, halor kiba pang kiba shitom, halor ki mynsiem hadien pynkhuid, halor baroh ki khun kiba sah hospital bapher bapher, hapdeng ki jingjynjar, hapdeng ki jingpang ki jingshitom. Ko Trai, ngi aiti ha me ïa baroh ki jingthmu kaba kine ki khun ki pynpaw ha khmat jong me. Men nang pynshlei ïa ki jingthmu jong ki. Men nang pynïatylli ïa ki ïing ka sem jong ki. Men nang pynïoh kam ïa ki. Men nang pynïoh bam bad ka dih ïa ki. Men nang pynstad shuh shuh ïa ki. Men nang kyrkhu ïa ki ha ki exam ba ki nang ïaleh. Men nang kyrkhu ïa ki ha ki kam ki jam jong ki. Men nang kyrkhu ïa ki ha ka jingmane jong ki. Men nang kyrkhu ïa ki haba thiah, haba ngi thiah, haba ngi dem. Men nang kyrkhu ïa ki haba ngi treh, haba ngi leh jingleh. Men nang kyrkhu ïa ngi man ka por. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa baroh kine ki khun mynta, pynkhoit pynkhiah ïa ki. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Ai bor, ai bor, ai bor, ai bor, ai bor, ai bor ïa ngi ko Jisu. Ai bor ïa ngi ko Jisu, pynshlei ïa kine ki khun baroh. Ko Jisu, da ka jingisynei ka jong me, me pynkyntang ïa baroh, me pynshlei ïa baroh, me nang shyndit pura ïa ngi iwei pa iwei mynta. Ai ngi nang ïoh bor na me ko Jisu. Ai ka jingduwai kaba ngi pynlong, ai ba kane ka jingmane jong ngi ka long kaba seisoh ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei mynta. Haleluya, haleluya. Pynkhoit pynkhiah ïa kiba pang ko Jisu. Pynkylla kaba mut ïa ki nongpop ko Jisu. Ai bor ko Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu nga tei, nga dubok bad nga beh ïa baroh jait ki jingpang ki jingshitom na pdeng jong ngi. Ai ba ngin long ki khun kiba laitluid na ka jingma, na ka jingsih, na ka jingsngewsih, na ka jingkhuslai jong ngi. Ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Phet noh ko ksuid na ki ïing ka sem jong ngi. Phet noh ko ksuid na ki kam ki jam jong ngi, na ka jingim mynsiem jong ngi. Wat nym pyntut, wat nym pynshitom pynsaja ïa ki khun, ïa kiba pang kiba shitom. Ai ngi nang lait na ki kñiang jong ka jingpang baroh. Ai ngi nang laitluid na baroh jait ki jingshitom. Ai ba ngi nang laitluid na ka jingput jong ka met. Ai ba ngi nang laitluid na ka jingkhuslai jong ka jingim jong ngi. Ai ngi nang laitluid na ka jingsuk baroh. Ko Jisu ba ïeit, ai bor mynta. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Ko Trai Jisu, shim tip pura ïa ngi iwei pa iwei. Wan kyrkhu ïa ngi ha ka jingpang, ha ka jingshitom, ha ka jingjynjar jong ngi. Thaw thymmai ïa ngi, pynthymmai ïa ngi. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei, to ngin pan ïa ka jingkyrkhu na u Jisu mynta. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shim tip ïa ngi, shim tip Trai. Shim Trai. Shim ti ïa ngi, shim ti Trai. Shim ti ïa ngi, shim ti Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ïaroh ïa Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.